ka Kyrwoh the Ultimate Legend Bikers Association TULBA lingbau ba Samuel Kurba Publicity Secretary ka pentep bad wear ya borok ki dkhot bad nongnya arshaka ki badani ka mensim lekman Christmas ban wanis nok tilang ka arphotrek nok pra arja option ka chingi kendolang ngalong State Central Library Shillong bad en penkot pat Umsning Riboy District hakatika sngi ka TULBA ka ni lekman Christmas rungkat bad ki hepret bad ki long kme ka thany ban IT ru da wai ka yeng bala penshna shakawai ne ki long yeng ka badangkam ya ki chingi ram ya ki chingte bakhamnya pilaban phone number khandai prasan riulai iwei pra saw ar